Walada ngim khot yaladi ki bomangit play. Henry kanosian ngi im ha kisingi jongi kumba uplay yoi lani pe yangi. Ha kasam san phulai ya kanila khot ka practical atheism lani kaching im kumba omdon play. Bat kadai kaching riam kaba wat kipriu kibangit ru kila banha bapo jongka. Namar kata mentangin pet penya ya kido no jongi ban pentikna bangim im kumni. Kuplay para bangit kane kadai kapor bat uplay bat menta ngin puli kasam san phulai. Kajing batai shapang kasam san phulai bat sam khatsao. Kasam san phulai kapen ken mau biang ya ka khubor jong kasam khatsao. Henry kadon kajing kela. Kabujili ya ka kerteng jingya te jutang Yahweh da ka kentin kelum Elohim kabamot uplay. Kani kapen kenria ya ka jing yoi na ka jing ya day kerpang jong ki Israel bat uplay. Siya ka jing boman jong ki priu baro kapertay. Tungin puli lang ya kasam san phulai. Kibit ki ong hala ka doonut omdon play. Kilong kibala jot kibale ya kikam ba isait met omdon manu bale ba. Uble upit na beneng halor ki khun ben riu. Yo dang don manu kibastat manu bawat ya uble. Baro kilayat ken riang baro kilabit tingit kumjo omdon manu bale ba em wat uweru hatu kimdon jing shampang kito kibale sniu kibam do ya kibriu jonga kumba bam kupu kimju khot kerpat ya ublei kitai hang tai haga jing shirkhei ka bakrau haga jing shirkhei ba ompat judon na ba ublei unsa pen sapret ya kishing jong ki riu bom hok en sapen ja purom ya ki namar ublei ulakan taj ya ki abanda wan ka jing pen im ya ka Israel na Sion enda ublei upen yo piang ya ka jing man baha ki priu jongu ki khunu Jacob kin sashat kemen bad upat Israel unsa ngobha ublei uyo iya ki baro kat bang puli ya kani ngakan mau ya kat khot ar kabaong ublei upet na peneng halor ki khun ben riu baro nim shakriya ublei ubom yo iya ka kabachia Henry ni shakriya ublei ubayo iya ki baro u David upen kat mau yangi ya ka bansa chia ya kitu ki bomjit panbut ya ublei bat ya ki ba persya ya ka jing hikai bat ka jing yalam jongu Henry hagar khot Henryu ni yo iya kapor jongka jing shat kemen enda ublei upen phai bhyang ya ki priu jongu u Jacob unruai da ka jing sngo kemen bat ka Israel kan sa shat kemen kan sawan kapor ba ka Israel kan kemen bat mangiru kum ki priu jongu ngin kemen namar ublei uwan ra ya ka jing bha hadin ki jing jongi kat khot banang kong ka ong tang ki priu ki ba bet ki ba ong hala ki do no jongki ba omdon belai ki kinten jongki bat ki kam jongki ki long ki basniu lada ki nge chisha ba ublei udon kin im kumta lada ngi ba ublei udon ngidei ban im kum ki priu ki bangit anda ngi hau ki kinten ki jingle bat karukom im jongi kin penpau ya kata karukom jubab jongi shakiwei bat ki kam jongi kidei ban penpau bangilong kinong bot jong ukris ngidei ban im hok bat ban tip ba ublei ulong ubashisha ublei uyo iya ka jat ben riu baro bat kata ka kentup yang giru
ngikwa ba ublei unpe jangi pat unsngop ha da ka ba penpai biang ya ka ju ka khubor Henry da ki kintin ba pher kani ka sam ka pen I ba ka jingya le persha ya ublei kam dei tang ka jing e jong ki Israel ka dei ka jing e jong khun ben ri ba ro kani ka long ka nong rim jong kan jing hikai Bible ba baro ki priu ki don kam ya ka jing rap bat ka jing pen im jong ublei ka sam san phulai ka pen I ba ka pop ka dei ka jing e jong ka perthei baro ka wei tang ka jing e jong ka wei ka ri ni ka wei ka culture Henry baro salon sar ka prakhat ya ka ni ka jing kali ha ka no ka benta jong ka jing im jong phi don kam ban kan mau ba u blei usan shar halor ki e baro udon ha ka jing penyat bat udon ha ka jing pet ngor udon ha po ka jing penyat ka ba pura lada ka jing im jong phi ka long ka ba bon kam bat ka jing nge jong phi ka talot pila ban wat ya ka jaka ban kli jing kli ya lade khnang ban yo ya ka juba puli ka sam san phulai marwei ha ka wei ka kamra khnang ba phin la ban pelai jing mut pha kani ka jing ya lenti kan penjiliu ya ka por jong phi bat utrai bat kan pen scam ya ka jing nge jong phi lane meditate halor ka ka bangi la puli menta lada don kam sengapiang ya kan namar kapor bat ublei ka dei kapor ka bakerpang bat pinnam babe ku blei bat ngin saya kendu biang bat phi ha ka wei pat kasam